Jinglehniam Behdeinkhlam kalakut no Mynta Sngi KHASI ajnar ringkat kaduai kapirat bat ka aingo aidem. Haka step perngap la penlong ya ka lehniam le rukom ban ai burom syakaten ka wet ka do kilong shwa man shwa jong ka kur sukpo bat kinong buhai shnong baningkong hajoai. Kabenta ka bakong san hakapor min step haka Sngi lehniam khadu kadei ka cho tindai. Ya ka ba la penlong haman ki thliu ying ban yo ya ka jingker khu na utre ki rot. Onala poi shiteng Sngi ki paj ba ki ya lumlang KHASI ajnar ban sakhi ya ka Jinglehniam khadu. Hashwa ban pinkut ya ka Jinglehniam baro lara ya ka knong blai bat la bu bha hapdeng jong kapung. La pin ipu ipieng ya ka ni ka Jinglehniam mentau snem da ka jingadon bentalang jong umintri dang ba ka jela ukon rat sangma bat ki we ki riu pau khman. Culture and our identity will always be with us, and hence it has been the endeavor of this government to ensure that we always support all these kind of programs and ensure that our cultural identity is always maintained.